Kulay piwi pring supaya pi se kini ka singi ke balai pu ar jong jing pen kre ye ke singi pen tekas kini ka amen faithful and true channel pring supaya pi se kini ka episode ke balai pu ar hakan ke singi ia keren chapang uman sim bakhuj haka jutang barim but kumnu jisu u ai ya u men sim bakhuj haka jutang barim ublei ulapan pau ya uman sim bakhuj ngi i haka nukur kom kini ki jing pen pau ki pa pai ba ki ba la ban i de ki breu ya jong blei ki pen shai ya kalenti jong ka jingkular nadu ki pa temen ngi ong apareng ki patriark hadu u Moses nantah ka banta ka ar nadu u Joshua hadu ki jing yo ipau jong ki nongetu lupa ki pakrau ka dustur Kristan ka itu barabor ba ka ktin ke jong play kala ailat iala de ban pau but ba en yo sngew ya kini ki jing pen pau ki jong play ha ka ba ul o jong umen sim ba khoi ulam pen pau ya u but ha ka ju ka por ka latap ya u hapo ka sengiu jong u kini kemut ikan mau ya utul ul o men singi but u reshot o ding men made ha ka history jong ki Israel ngi kene ha ka jutang ke barim par ong ba kene gri jing pen pau blei jong ka bor jing ker jing da ke jing pen pau ka jong u blei ke jing pen pau ya umen sim ba khoi no umen sim ba khoi u don ha utu ul o kene gri jing pen pau jong blei ya umen sim ba khoi ha ka jutang ke barim ndawan jisu u ai ya umen sim ba khoi ha ka catechism of the Catholic Church no ba nyos pa lai pau ngi siami ha ka ni ke jing batai ya ka ba ngi pla ke jing jong ki apostol nga ngai ha umen sim ba khoi tikani ka number nyos pa lai pau ke ha pedeng jong ka ni ka article jong jing pla jing jong ka apostol per ke jing batai ya ka ni ka article ha ka ba khadu ka por jong jisu ka lapoi ko ba ngi siam ha ka Yohanes khat lai iwe kapor jong ujisu kalapoi ha ka khadu e wa ublei ya ubangi mla ban yo i ulawan long ublei ubangi la ban yo i kumta ujisu ulatip bakapor jong u kalapoi ka ujisu ulatip ya kapor jong u kalapoi nang ta ha ka lenong ka ba khan niau ru dukhot ka ba nikong nisiam ya kane ko pa ka por ka lapoi to pendon buram ya la ukhun ba ukhun untuk pendon buram ya me ka por ka lapoi ka por jong no ka por jong jisu ka lapoi but ula it ya la umen sim hakikti jong pa te ni siam ni kong ikane jing IT jong jisu yala kamen sim hakikti jong pa hakikti jong me ko pa ng IT yala kamen sim Lukas ar pu ar lanong ko ba sau phun riu ni siam ikane ya ka jing tho ikane hakikti jong me ko pa ng IT yala kamen sim Lukas arpuar khot sa phun riu no kumta kani ke jing IT jong jisu yala kamen sim nang ta Yohanes khat khandai ye i kani ka jing tho shaphang kani ke jing IT ke jong jisu wong baro ki lapendep baro ki lapendep Yohanes khat khandai lai pau baro ki la pendep mi pule hakanika
lenong ka khat khandai khot ka ba lai pho khot ba khandai khat khandai lai pho la pendep yaki eki baro tu jisu wan pendep lai ti la ka men sim polo pendep yaki eki baro khot pat ha kata ka ju ka por ba da ka jing yap jung u ulai job ya ka jing yap knang ba da ka ba pen mi pat ya u na ki bayap da ka buram jong pa un la marmar ban ai yo man sim ba khoi da ka ba persat halor ki senran jong u ni siam kene bo jisu persat haba u ai yo man sim ya da ka ba ngi pule na kal nong ka ba arpho gospel kum Yohanes arpho ar ngi thok kum ne ula persat halor jongki bad ula ong kane gede kapor hadien ba jisu lami pat na ki bayam bad ula persat haki senran ki jong u bad ong to priang ya omen sim khoi u persat nang tau ong to priang ya omen sim khoi to priang ya omen sim khoi ka Yohanes arpo arpu lai ngi sem kane tinadu kata kapor syakmat ka mission jong ukris per jong omen sim khoi kalong ka mission jong kabalang pat kumbal ong kumba ukpa ula pha yanga kumta ngaru ngapha ya phi kumba ukpa ula pha yanga ngaru ngapha ya phi pakai tai jing pha hakene ka ju ka lenong Yohanes ngisem ka ngisem ka wang kumno ka jing suk happy kumba ukpa ula pha yanga ngaru ngapha ya phi Yohanes arpo kumbau pau la painga ngaru ngapha ya phi nata ha Matius arfu pra khat khanai bade wang khilet wang ya kisran khilet che satlak perthei khilet che satlak perthei te kene ge jing pha ndai ila yo man sim khut ka banta kalong bangin let ben le yu banyalap ya ka gospel banyalap ya jisu banyalap ban pentri kam ya ka mission ke jong jisu ba jong men sim khoi ha po ka balang ha ka perthei barok ka we ti kani ke jing khat yangi ha kanika singi ke balai puar bangin let namar ba la pha yangi rau trai jisu ibaro ki bala pediang yu jisu bala yo ek baptisma ka de ke banta jong man la iwe pe iwe bala don yo men sim khoi ban let ban ko ngo ya ka jing pha jong u jisu bo long khelet tingin let tu kumbau jisu loong kumbau ya u la pha do pa uru pha yang i ban let tu in ko ngo ya kane ka bor jong men sim khoi bahkan ketik yang i bangin let bangin om shongkhop ri bangin let shaprang let ban im jisu rengkat bat men sim khoi tu sai sin agen ni gasingi khat ka pa di man sim khoi hapo jongi ha kristen ku pa berkun man sim khoi amen wan man sim khoi pen sai do nur jongi pengin de bi ki ki bade ki jong blai wan man sim khoi hapo ka jumut jongi pangin du tip tu ki bade jong blai wan man sim khoi ha ka do not ka jongi pangin long tang jong blai pen khoi pen ka tang kat ka ba ngi perkhat ngi kren bat ngi le kenang baki borok kin long nakabanta kaburam jong blai amen ha kristong pa bedukun man se makoi amen